Iroi try sai sen pat ngai ku blei phi baro ha kerteng ke bat thiang tam ka jong uji su te kumba phila request singa bangan hikai ye phi kum no ba phindu wai ha ga baye dei pat haba phiyo iaka ba pulis dang lane philong chairman kum hagi charismatic nama ki chairman ki haban pynkyntang te don pat ki ba la shukhot ikinong pulis dang ba kinong duwai te hande ka yawan chaju hi te ngin ya let lang ban duwai ya kani ka jingduwai ka bangan hikai ya phi kum no ba phin duwai ha ka baye de bat ka jing pynkyntang ya ka jingshakri hi barok ko wei te kum bangala ong ya phi ba ka jingduwai ka de ban mi na ka do nut ka jongi te hre ha ba phim pat nang pat phim pat tip pat ya ka nuksa phi don kam hi ki sai lam lanti ki ban hikai ya phi te namar kata ngan ai phi tang ki nuksa suki on da phila shakri bhai utrai kala mi hi na ka do nut ka jong phi namar ha ba nga duwai kam jumi ki ju ki kentien kamut ka phla be ki kentien tang ba ka haba phi duwai pat phi de ban ya be tek chato la da ong e phi kor khu jing ai ngo phi de ban ya ha ka to kor kom ka phi de ban pynkyntang ka jing ai ngo la da ong e phi ban kor khu ban pynkyntang ka jing shakri phi de ban ya ha ka to kor kom la da ki ong e phi kor khu ha ka be de bat ka ba ka no ka banta ka mut de ban ya be shak to ka banta la da ong man kor khu pen wai ru phi de ban nang te ban kor khu pen wai dengan sehikai dot ya phi baro khoi dengan hikai man la kasi ka wei te kendiat ru shua bangan det chaka jingduwai ngapan map na phi gitu gibela ya phone yang te phim ya yo ban phone yang wat haba ka phone ka ring te ka daw ka long ba ngawan jingshakri chate chapo umden sa san rew kilometer katu kasnong ka baong ki juwen kumnone te ngawan man ai jingshakri chato teng pat ngale cha jowai shono te lada ngamra e ka phone te phi de ban sngo tho bangadon program lane ba kidon kibre ki wani kendo yanga ngamla shure bangan ra te nalor kata danga syong kali kum tu dalawan pai ru bangan kren than ru umlong re ba king kle dala danga kren pal hapo bangan syong kali te wat nom ngoi ei la danga mra kamut de bangadon program te hanre habang ngadon hayeng habang ayo sngo wa pia phone nga te ngara be hi lai no satang bangam la shu hira ban ra de tang kata hi ka bangam ra te ngai phis ngo tho e ga jing bon kam ka jonga te ngai phim nam ngoi ei te khnang ba phin nam ngo tho bakla re ba na du men miet men ne step bat men ne baro hi si ki no phone nga ki don tang katuk ane ki bangara hi wat ha padeng ka jing tight ru te hanre ha kapor ka bangadon ha po jingshakri te ngang klem la re bangan ra e ka phone ka jong phi na ba ngapun kamban shakri e ka tien ka jong uplay bangan ya slok bat kum ta ter te mentang ni le bet shakamat bedeng ka bangin ya duwai ban pynkyntang bat ban pynkyntang ka jingshakri hi barok ka wei tu ni le lang ka jingduwai kokpa jungi upah beneng ngawan ban aingu eme namar melong uplay wa bah me don ringkat bat ngi baro shitayo bat kum ni ngi yo ban ya wan lang shipara hame man yo ban ya shakri lai lo ya kerteng ka bakhoi ka jome de namar ka jing e ba ka jing bha ba ka jing snake ka jome namar kata nga aingo ban nga aingo ka kerteng ka bakhoi ka jome tribe kodor ka jonga shua bangin ya chaprang ya kani ka jingshakri nga ras ngau bha e parwan ra ela de hak mat jome tu pynkyntang no yanga tu pen khoi no yanga rakas na ba kodo ka jome bat kumju yo pat lang jome pen khoi pynkyntang i khon ka jome tap rakas na ba kodo ka jome yo me shem ka no ka lat kalat hap deng jongi i wei pe wei sat khoi yangi rakas na ba kodo ka jome ken ko pa bi e chunga pynkyntang kani ka chaka hi bar ko wei ra ka kerteng ka ba khoi ka jome ken ko pa bi e nga khot ngau bhai mun sim ba khoi jome wan ban yai lai loi hap deng jongi ken ko pa ha kani ka por nga de bet no ki man sim tight man sim right man sim sam thia bar khoi nga de bet nga de shop shi ka do kyang hande ki khon ki jome kin shakri america man sim baro ba da ka do nu baro nga wan ra ken ko pa ye kini ki ba dei ban ai ka jing ruai ba ka jing ro kin nang ban ruai ban ya ro akhmat jome ka man sim baro ba da ka do nu baro kin ra yu pai lang jome chaka khat ka jome ken ko pa ba ka jing pun slap blai ka jome kan to hap deng jongi wei pe wei ken ko pa ba e
มันดักกุคู่กันก็ป่าเบกินเองก็ไปลำจิงรวยบัดกุมจุยไปลังจอมบารอกให้มันกุคู่กันก็ป่าเบบัดกุมจุน่ามันตาอุชากรีกูจอมอุบัติบันไอกักเตียนกับคุยกับจอมชัวบ่อุนไอกักเตียนกับจอมกันก็ป่าเบชัวมันดับอีกบารอกให้งาวันวันไรอูรูให้กิตีกับคุยกับจอมตัวเป็นสเลอูระกับจิงเป็นสเลบไลกับจอมเขาไว้ปักไว้กักเตียนกับบันสามีน่ะอูกันก็ป่าเบขณะลองกับจิงกับคู่กับจิงมันโตชักคนกิจอมกันก็ป่าเบบัดเดี๋ยวอูฮีรูกันลองกับจิงกับคู่กันก็ป่าเบแล้วก็คนกิจอมกันที่บันย่อกิจกับคู่กินย่อที่บันย่อกิจปลายรูกินย่อที่บันย่อกิจก็กิจเขียรูกินย่อกันก็ป่าเบหลังบักกักเตียนกับคุยกับจอมกี่คนกิจอมกันมีทลีนะกันที่เยี่ยงกับจอมฮันไรกี่คนกิจอมกันระน้อยกิจกับคู่ไล่กับจอมบัดงั้นรู้อัตรายแต่กี่คนกิจอมปารกันก็ป่าเบคิดวันระก็ดอดดกันก็ป่าเบชเมกันก็ป่าเบบันไอทีแมทบันมันเสียมกันก็ป่าปักเอาไว้กับบันตากับบังยินย่ออัตรายขนาดหากันนี่กับจิงชักรีกันลองกับบัดยังคนหักมาจอมกันก็ป่าเบการนำลองตั้งกตากับจิงวันจิงเสงมันเป็นดับอีกินยามกิรุกอมฮันไรอาบกี่คนกิจอมหาบกี่วันกินวันดักมันเสียบรอบักดอนุบรอบัดชิชากันลองกับจิงชักมันนี่ก็ดอนุกับจอมบกี่อังเกลกิจอมหาบนังกินดอนบันตาอัตรายขนาดเป็นเล็กมันกันก็ป่าเบหากันนี่กับใบเดย์บักจิงชักรีกับจองงี้ยามกันก็ป่าเบชิมตีกันก็ป่าเบก็คู่อัตรายกับปอร์บารอกบดังสะกับโบตีให้กิสังตีกับคุยกับจอมยอดมันกับปูรองปานกระตังกับที่ยงตามกับจอมจีสุปนานาสุดฮาเลลูยาอาเมนบัดอาเมนแต่ตัวเบลนี่มันก็คุยพิลังบารอกควายเยอะรออิตรา